Bad la ïoh ban ïa pule shibun ha ki Lower Badian Byrnihat, Nepman Borghuin, Ri Nongkylla Mikir Byrnihat. Joint responsibility next step आती है, but कौन इसको initiate जी, मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये जो मशीन Haba kane ka u pynkhuid ïa kane kumba 300 liter shi kynta. To divide. Yes. Ka pynkhuid eh, ka jingjabok. Data है WHO से, 7 million deaths every year because of the pollution worldwide, which is happening. 99% of global population जो air breathe करती है, वो WHO limit से काफ़ी ज़्यादा है। बर्निहाट की situation को हम analyze करेंगे with the help of data. अच्छा। Te da lade nga la ïoh ban ai ka jingkyrpad sha Honorable Chief Minister, bad na ka liang Honorable Chief Minister i la phah ïa ka Pollution Control Board na ka bynta ba kin phah ïa ka trial installation ïa kine ki company, ba khnang ba kine ki ban pynthikna ban ïa kite ki machine ba ki long effect, how effective it is. Ka haduh katno ka long kaba ka lah ban ïarap ha kaba ïadei bad kine ka absorption ïa kine ki, ïa ka pollution. Te ngi la ïoh ïa kata ka trial installation bad ka presentation na ka liang ka Pollution Control Board, i don i member secretary, ha kaba na ka liang ka jong ki ruh ki la ai ïa ka presentation ha kaba kine ki machine ki lah ban ïada, ki lah ban ïarap ban pynduna ha kaba ïadei bad ka pollution ha kane ka thaiñ ka area ka jong ngi. Bad nga kwah ruh ban mention kumba nga la ong mynne ha ka jingkren ha ka meeting, bad nga kwah ban pynthikna ba phi dei ban sngewthuh ruh ba lada ba ngi install ïa kine ki machine ruh, ka ban dei, kan dei kawei, ka dei ka first pilot project ha kane ka thaiñ ka jong ngi.